What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Chief Executive Member CEM Badang Shajit Thamai ka KHADC uba Winston Tony Lingdo ulakan taj ik jingkeno baka jing eno akam jong CEM barim uba Shambor lang Ranja namar ka jimbam dan hakamet bakoit bakya kade ka dak jong ka jimbam scam hapo jong ka council ngakan taj jori ka jingyo jingmut baka dan ka jimbam scam hapo ka KHADC hak jing shisha kadar ka jing scam ka bapura hapo ka jing alam jo ka VPP sya bangan pen pau syai ka jing pen kala nong yalam ka debit number ka jing eno akam jong uba Shambor lang Ranja nakakam CEM nakidaw jong ka koi kya Kim Dan Satya da ki weipat ki daw baro ka executive committee barim bat batmai ki long ki baskem bat ka party jongi ka beteng ban banjur bakam Dan Satya kata ka jingbam scam ka jingpen kala nong yalam ka debit tang namar ka koi kya jong uba Shambor lang ong uba Winston habak kran sekilat patai ku bor hadin bala shimti ya ka shuki CEM haka laipong tarik nailur halor ka jingla jong uba Shambor lang ban shimti biang kum u CEM hadin ba ulakot haka jing shitom u CEM batmai ulaong nga tharai kadang kloy palat ban poi syakata ka benta ya mentahi ngin saya kran shu ya kani hak por ka babiang ya menta ka jingple jingwat ka jongi kalong ban kitbok ba unyo no khap kloy ya kamet ka bakoit pa kya u CEM ulakular bahapo ka jingalam ka jong u on penne ek ju ki thong jong ka executive committee baladam bat banjur baka kinhun jong u kan khmi halor ki mat ba sa teng bat pen stat ha ka jing pen trekam ye ki project pa kong san kat kum ka jing ong jong u ka EC batmai kan ple jing mod ban ra shakmat iki mat baladon lupa jong ka party banyale persha iki jing e bat pen thiknai ka jingai ban ha ka jing trekam jong ka council u CEM batmai ulapan benaru baya kathup kerteng jong ki executive member on sapa shaular ki jela bat on board da ka jingba te kam ulakula ru baka nongrem ka baka VPP ka yeng halor ki mat pa pher kam shamla kala hapa pen pau halor ka jing sngow ya pher jingmod hapreng ki executive committee bat kit khot kalyang persha uba Winston ula ong baka jingthang jong ki EC barabor ka long ka bapli na ka benta jongki ulakan taj ru baka dan ka jingya pher jingmod bat ulapan pau ka jingken den halor ka jingken no daw nongelam kalyang persha halor ka ni ka benta Pulih sibun ipi barok ba fila pelat por banya dorangkat mo sipor kuma fila I mentan na edap ya ka tuka program ka bani kong jongi di haba edai bat ka jingkeli ka jongpi not much changes ki priorities kuma nadu ka por bila shimti ba shem kum tu ila keren bat ngila ya ndu tli ki banai bat lor ki kam ki bang ngila ya trei di kajui ke priorities jong ka party kadang dia kumju na kalian ka jongi ru kan long kumju ngin ya pendep ya ki kam ki ba sateng jongi bashem but kalian tiai ke jongi kumbangila kumbangitip ru nang ni syakmat kamlong ko basuk henry shisngi ini ban ya pha ekalis jongi EMs biang sha shode ban pha shu governor di lada ngila yo ya ka jingmunjur ke jongu di le sing la ban bati ki kam ki jam ki jongi ha ka bede bat ki EMs ki batmai ka team ke jongi ka batmai and not much changes hi kan long kumju hi tang khanjat kan soit hami ang te kan don changes but the priorities kan long bai kumju ka stan jong ka party kan long bai ka ju but ka jingi tre kam ke jongi baro ka bangila tre kini hinru banai ke pla adap kin long kumju det kan soit ini yo banya prioritize ki kam ki pla kham kirki ki rai ki pla kham kirki ya sia gini ki khanjat ar banai lai banai ki pla adap ling ba ka jing stom jing ba shem nim shim la banya rai re kirki nama ya panedan ke consultation ke basyai ke wayu dengan get scam ba kan ke team ke bethamai ke jongi indung penslam shu ya ki priorities ke jongi ki bangide ban le na ni shman okay I beg to disagree with you ya kata ka jikong ji pai ba mo ba kam dan ke stability ni ka don stability kan le ai ba kan ke kro mata ka sengi kan long ke basyai baro mo ki nong song snong ki pai ba jongi ba ka
kejinglong kejingman kejungi hani po district council kum bakalong menta ka David tek kejing e no jungi ba shem ye gani shuki CM ka David tek ka nongrim ka dei ka ba kejing sitong kejungi kam don da kum wai pat ti kani ka dei ka kurbo ka bishai ye ki pai ba no song snong jungi ba ye phiru ki la bathai ko bor ba kam don ka instability ha po kani ka EC ka jungi ka barim na ni kani ka EC ka bathmai na ka liang jong ka party ka adep keren shai kala adep ban kedau shai ru kala adep ni shai ru ki pai ba kum kata kam don ka nu ka instability hangi di ka David tek ka nongrim ka David ka jing shitom bat ka jing pang jungi ba syam ka bala ban i ki kendiat panai ka bala adep wah in sekren ya kata suali bangin ong e kata di ya kata ingin saya penbet ka kongsan ingi menta ka dai ba ni bu jing doi kerpang bet ya ka ying ka sem jing ba syam kam tam ni ba syam bi nyo no ka koi kya ba ka pura bat ka berjenai bat ya kata ka jing kili ka ba fikili ingin saya keren hadian ro ni stuali bene keren kata kebening kong ka dai ka ba ngihap ban ya rai kum ka isi ka ba thamai kum ong ngi phi mane ngin ya trai kum ka team di nginya don ki meetings ko pair but ngets kemba semi la yo pangin ya constitute ya ka ya ni ka team ko patmai ka jungi collectively nginya yo pan ya railang ka ju di ka priority ka jungahi na kaliang ka junga shimet hi ka David banang pan klan shu ya ki kam ki bangi la train ko ma flat tip beros ka tu ni hindu bunai ki bla dep ngabat ka trade pa di ki yu di la yo pan ya train kham janai kan ya dak bai dei pat ka trade la yo pan bai ki kan ram oi ngan ong pi ka lenti kam long ka ba suk kan lei ka ba ka lenti ka ba e henry nang ni shakmat ru nang scam ba ki ai ka rai ka bangi ngin rai nang ni shakmat kan long bai ka jing yo nong jong kari ka pan ri khun kam e ki pai ba no sok song ki jong so si ban yo smo ya kata ka jing keren joni LO henry kumangalai ka assurance mentan ba boros kat tahan ru tri banai ki bla let tu man ba ki wan bani kendo ya CM ne yangi ki em su ka kamera ka jungi ka long ka ba kloi ban pli ka long ka bangi kloi ban welcome ya ki ka pat judon kum kata ka ayu na so kendet mentan ba ngayo sngo na ka kentin ka jungi LO ba ka don ka gap ya CUE ba kron ta gap rei nang ni syakmat ada ka don kum kata kum mga ong mentan ya iru ya bang lapan sngo iru balada ka don kum kata na ai ka assurance ba nang ni syakmat kam long kum ta bat ka ngangit scam ba kamera ka junga kum CM bat kamera jung ki EM nang ni syakmat ru kin long kum ba julong hi bro kam dan kan nu changes si kum bang la adap ai ki khubor he kini ki khniat banai bla adap mo ka isi ka bathmai ka jungi bat ngangit scam ka ni ka team ka bathmai ka jungi ban constitute mantaru kum bang la keren hi bangin streamline ni gitu mo ngimnum la shu bangin ya khli ka barim nya ni ka jing bakla ka jung barim nang ni syakmat kamram ka jungi ka David kumnungin wat kilat kilenti ki bangin pensuk ya ki traders ki jong iru kumnungin wat kilat kilenti ru ka bangin ente lakam ya ka jing wan rung ru jong ki brio ki banabar ban yo ban ya ban le ki khayi ki pateng ki jong ki hang ni apa ka jela ka jong iru ti kita ki bakan ni ka isi hi nadu ka singi ka basdang hi ni la long very conscious na shim ya ki rai but ki decision ki bakham kan dia ban yo ban te lakam ti nganget scam ru ba kini ki kendiat bana hoi ngasu tu fi kani ka kam dei ka kam ka besuk ba tahap pering ru benai ngin yo ban penbet dut ya ka jing e ne ka konrum kan ram ka pala ne la bun pun snam andrei nget janga ka intention but ka rai ka jungi ka long bet bangin pen thmai be ka kam lang di shmat ngin streamline ngin te lakam ya ka e ka bangi dei man te lakam ngamang ba klem ka jing rap jang sarkar ada ka sarkar ka long so serious sisha bakwa shisha bakan keniat ka keti ka jing rap ka jung ka shani ka jing karpat ka jungi ka shlong bai ai pelat ya ka share ka kapor ka bedai ka hasil district council hadu menta ka padai ka sinking ship nani ka liang ka balangam no bakan ngam no henry ni kemit lenti ba ka sarkar ada ka long ka don shisha ka ta mensim ka jingkit kia shisha ka ni ka district council nani ya baro lai teli ka district council pelat ya ki shares ki ba ka dei ban pelat ai ngi kita ka lat ki lenti ka banginyo ban krong ki revenues ki jongi ke bedai hok shisha jong ka district council but ada ka don shisha ka ta ka seriousness ai ngi ka granin it mo one time gran nani banginyo ban pentelun nani kampen janai kampen ba shishu ya ka council wa it jongi
Hadu mentangi pat yo khubor namar ba kum tu fila I ke jing I no ke jing ba shem sendet ke lawan ra ya ke jing kendum kendam kendiat ha ka bai de ba ka trikam ga trijam ke jongi dengan nget scam ba mas nyo ban constitute ni ke isi betmai ngin ya follow up yang ya ke tu bangin ya boding ilong serious ba ke tu mo namar ba ngi smutu ba khlam ga UC ngi numla hidu ban avail ya ki funds ki banang sa nang ni shikhamat bagila take up kum mangila ekran mentan ngila smutu I ba isi ya ibla lek ni shembor lang ila marmar hi mas nyo ka jing ujor naki MDC si jongi kemudian po ka oven ila tho ila batha iki officer si jongi ba sange no ekatu but ngin saya follow up ekatu kawai ni kilat ilenti kumbang ila ban na do maswa mo baka long baik ba kani ka unnecessary spending ni jongi ila yo ban kertil ya kala ni ila yo ban te la kam ya ka marabang pipet igini budget session ke adap ke jongi ru ki sessions ke adap ke jongi ru re ka sin ka beningkong ka bangi tam ka pisa man ya ka jing pendot ke jongi ti ka lat kalenti ka ladon yangi ti ka jing kerpat ka jonga kumbang ila ikran ru man ya ka long bangi syuk up community baik ka sarkari kan pelat ya ka share ka badai jong ka district council hakapor ka babyang hakabadai por kanang bangin yo ban pentelun ya ka kam but kidon ka tu kat ni ki bangi hap ni yo ban ya kran chuchu ba ka DCA department hakabadai ber ki kam ki bangi la ban penjana ni bangin yo bangin ya wanra chuchu ta ka revenue ka ba khambun hakabadai ber ka district council andai na ka liang ka jongi kumba pilai I hi kini hinri bunai ki ba dep ni la yo shisha ban te la kam ya ka jing pundut put jong ka district council. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.